Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Shad suk Mynsiem ka besis pa shipo jong ka seng khasi kme maukar kala Sdang Biang menta ka sngi ka shipo tarik ubna yayong arazar arpuway Hadien Snem ka jingsha penthut na ka jingwan lin shop jong ka jingpang khlam covid khat khandai ka balasar napang lin ye ka perthai barok ko wai bat kanthub ru hakane ka jilla Meghalaya Kani ka Shad ya ka balaju tipat ba kom ka Shad Weiking laju penlong lai sngi kenti bat kan kut pat ha ka khat artrik mentau bna yayong arajar arpuway kata ha ka la sngi ublai ha ka lempung Shad Weiking ka badan hajayau shillong Kumba julong kasngi benengkong kabadai kasngi nok kejat ha kabala pensdang de ka jingtem ya ka ksing lompai ha ka por khat architect mensngi ha phelau jong ka yeng seng ha maukar bat ha ka por arbaje no phai sngi pan la penlong de ka jingduai kabala yalam do rangba arwan tariang ubalong vice president jong ka seng khasi keme maukar bat Hadien kani la penlong ka jingya kejat de kinong Shad shenrang rengkat ki duhalia bat ki pajba selempung Weiking jayang halempung Weiking la penlong ye ka ngo kadem da urang ba Romeo Rani bat la penbot pat da ka jingkentiu ye ka lama jong ka seng da u presiden jong ka seng khasi kme maukar urang ba don kupar dekhar ya dutia dudep au Snem galadep namar bangin tim layel lah ban pelong ya ka Shad engo wajib Snem nadu pasdang ya ka nadu Snem ka das pa kan ya ni jaka Hadien ba kaladon kendiat ka jing hiar ha ketika jiwa yang di covid-19 Hadien bala ka sarkar ka pli kilat kilenti ya ke pumpi ki jingalum yelang miru kila hoa ka pampanya ka jingbet na ka sarkar bat Hadien bagi layo ki apa de song perkat ha kumno bagi ki kinu monra ya kanu ka ba ka kubor se ka ba msko tenak tingila pikre na ka deng kejungi te bon ki dan ki ting adok ki adet kumaka sarkar kalbu ngilabut naik ko berhenti bat kani keski no kejat ki kerman ni keski askiru kino ya berhenti ini klaseng ki Madan ngimong gubda ini kot ya ki klaseng kasih senraj ha kaleng gabriel new trap kat ki bala ban poyai kumbajulang ka kano kejat ikre ka ski ke badura ki dong Shad kumplus pa ko di lai la sai bala sismi ki nong Shad ki bun tam lai ka ski kut kanum la ban kren ya kai ka baja ka hills ni hakino kino ki benta kai ka bakat la ban kren kolong niang ni apa ka sarkar ni ka bor punya distrik kila ai jingbet ini la kali yang jungi hingi beta ya ki para ko ki para ka
Inongwan simata pakilong kiba buat renti yang kita ki adong ki adit jongka jongka buat punya district. Tenat bagi buat lagi SOP yang serkar mau bagi deng lagi mas bagi yang tam kumni marjan yang subhai pi akan ni kesat tu Mynsiem para jala suwe. I kejingwan cimbeta jongki nong Shad ila penbek akan ni urkom bagi bawan nginum Shad ban pelat ya kata kebetul buku serkar ni urusan nak siswa kata 75% jong kejing bun beliau ini lah penbaik bah raja kinong Shad bun ina Shad dekat pali ila bu pali ngelong a do lai do sao hadusan batsan hadun rio import kita kapali pangin khot kumba sispa mut kentai sispa mut ki nong Shad cenderang ha kapali batin Shad tang sikenta kata kinrung na katai ka jaga bala bu ban jaga rung mi pada nak katai ka jaga batin sampai pa centeng syuki kata ke jing penting jong ni bangila ban buat katung ka kendon bu bor penia district